Roy try prabangit sa sisiyan nga ay kublay pi baro kinong pet ya ga program wa em. Blay jo gajing sok on ker kuy fi haga ni por ka pinang sa skor ka tin ka jong blay ngakwa ben bentat fi kendiat ni ka tin jong blay haga ni ka sngi bat ngangit scam ni ka tin jong blay kan ra bat kan ai men sim bat kan pen khia kan pelat ye fi bat ngingit scam bo blay don gajing tmu bhai gajing em jong fi wala pedeng gajing ya lenti ka jong fi shibun ke fi shem haga jing em tu tip bangi em haga ni ka sngi ki bala nang yai pendep ya ka tin ka jong blay ka bible ka ong haka tin jong u emphasis riu shipo khatwe khat ar ter kong haka ba why no tulong ki ba klan hau try bat ka bor ka jing klan jong u to king no ki jing king atiar jong blay baro ba fila ba nyele ki but tap jong setan ban ngi tip ba ka jing le jong i kamloi ka do ba ka snam kalau ini ki bor ki hima ka jing sanshar ki bor jing dom baro ba gining in pen kalem haka kurteng ka jong try jisu ba bang kwa epi ki prabangit ngi em gi sngi ki bangi don kam khambun ya ka tien jong blay haga jing em bangangit bagani ka pa punkin ma ngai pi bangi em gi sngi ki ba ka tien jong blay ka de ban long ka ba riu spa haga jing em jonga ba jong pi ka bible ko ong kolosai lai kan ri ko ong ai bagani ka tien jong kris kan shong kar hai haga donut jong pi ba ka don gi ka tien jong blay ngi em gi sngi ka bangi sha shukor ngi em gi sngi ka bangi pet haga media ber ki program ki BRIEW ki hap no na ka jingit na magadaw kalong baki sya syukor nre ki don pat ki program ki ba piyo jing mentoy piyo jing kerku na mar pi don ye ka ktien ka jong ublay bar ka ka bang akwa banong hagani ka sngi to tip bangi em ki minute ki ba khadu ka por ka ba pendep ye ka ktien jong ublay kala yat stat hadu kata-kata bangi em haki minute ka bangi don kamru ban pen kre yala ka jingem bai ta ka dawngi don kam ban king aktian yala dia belong ki BRIEW ki ba bit aga hima ka jong blay ban ngi tip bangi em ki sngi ka bangi mdei shu ban dan por ban lorni ban yak dokti ban ya pet matdong ban ya pet ki we ki duna ki tam ndre tongin shiming ini ka jing em ka batmai ya ka bangi nong try ya rap ya ka jing em jongi bangin pen kre yala di ngin pen bread yala di bat ka ktien ka jong me ai bangin kup yala di haga bor ka jong me ya ka bangi la ban long ka jing kerku haja ka bangin pet dong ki tungin dem ki khosi ngin duai tungin wat ki khmat jomblay tungin rai ki khima ga jomblay ya ga baki kin yo ga jing panem ki kin yo ga jing kerku ki kin yo ga jing pan khia dan shibun ki long yeng ki bapat ki bapra dan shibun ki BRIEW ki bajat ki bahap shaga hima kabar ta kabar pen jat ya ga jing em ga jong ki ga hima jong setan manuban kini kan that ikini dai manga mapi ki ban shong ban duai ki ban wat ki ban let ya ga banai ka ktien ka badon ka jing kermen namta jongki ujesu wan ya ka banai ka jing kermen shabaro ki ben rio om tang yu khasi om tang yu garo om tang yu nepali dai baro ki jai ben rio ki dai ban yo ya ka ni ka jing penem dai te kana ha pila dap yela di pi yo ka ktien jong blai pinamla ban shong pinamla ban thia pi kwa ban le ki dan chibun ki bau blai khat ki bala ban duai ki bala ban kershan ki bala ban ai ka ktien jong blai tongin pen trai kam ye gini shwa ba ka por kan kut kan sapoi ka por bangin mi lat ban lap ye ka gospel kan sapoi ka por bangin lat ban puli ka ktien jong blai kan sapoi ka por ka ba ka ayam telang kan muslim ban wan ha ga ni ka por ba ka ni ka ya ka jongi rekat badang biang ka por tongin shimi ka ktien jong blai tongin pen kubor la dingin equip ye la di ban king atiar ban long ki BRIEW ki ban long ka jingker khu ya ki wei blai khat ingai pi ban long ka jingker khu compare ka ka jingem pia pila ban do men sim pila ban do jingkermen pila ban nan pe ka jingpang pila ban nan pe ka jing ka pia kan do jaga jingem re tang ni ka wei ka long u blai u ba khat ya pi u dei blai jang ka jing juba blai ba khat ya pi dei blai ba pen kop bor blai ba khat ya pi dei blai ba ai ka jingem ba thamai blai ba khat ya pi dei ba tip da ka kerteng blai ba khat ya pi dei blai u ba kloi ban ra ka kti ban pelat ya pi na kata ka jingjot syaga jingem ka babam jukon utau de blai uba pi khat ka kerteng ju bang ko jisu wan ka donut janga baru ni un pelat ya pi uni un pun khia
IP uni un IP ke jing kerman dari takadang i emagi minute i emagi pon ke baga yat stat hadu kata-kata ke jingki o ki baro ngiyo i balanang pendep ya ke tien jong blai tongin kena ke bayo tia ku ki bri ke jong blai tongin yang pan ban kop ya ke bon ban chimik atiar ke jong blai ke balong ke tien jong blai tongin wat ke khmat jong blai ke jing duai bangin yo sngowi ke sur jong blai bangila ban pen kre yel di bangila ro ban ya weri ki wei banang tongin long ki bala pen kre ki bala pen king atiar yel di bala try one aganu nu ke por ngila ban ya shem yo namangim tip la non one kum non one haganu ke por un one ka bible ko un one kum nong tu abala ngi tip lu pau nong tu one ngila ban pen apulet hai namar bangim tip ngi shaluti dari te kadau let see one utrai haganu nu ke por ka jingem jongi ka klempat pen kre ka klempat pen kup bor ka klempat pen bet ya lagi jingem ka shudon por tang ka bishni ka pihon ka lorni sangeno kita baro batip ikini ka way blay kwa pin mi pat na kata kalenti ka bayap ka bible ko ang to mi me nagata ka jaka ka bayo tia to yeng ba to tension bai ta ka dang sngo thu bagi don kam ban yeng pat sa sisien ban pen kre tu ngilong ta ki taste ti ki start tu ki babit ki ban hablit wat dalawan uken rat ki sedang malik wat ke liang gom pniang wanam long gom kita to long ki bla pen kre ada wan na gnu ko por pila ban ye shem yu pila ban let bat u namar pila pen ko bor pila pen thamai pila shania bar pila ai tilot ye laga jingem how try ban ngai bagi em ki sngi ki bai don kam shibun ni ka ktien jong blai wala dang ilayo sngo bun ka ktien jong blai and reng don shibun pat ki brio ki bang pat pentri kam ka ktien jong blai tongin shem ka ktien jong blai daga jinget ya ka bangin pendam ya ka donut jongi ya ka bangin pen bet ya ka jingem jongi ya ka bangin shai ka bakan shnado rengi bangin long ka jingker khu ya ki wei kombo blai ula ai ngi ka jingem bat to ai bagan ka jingem jong blai kan tu chi ki wei bat kan long ka jingker khu bat kan long ka jing penem kan long ka jing pen khia kan long ki kamba ki bathmai parlok bait agani ka por nganget dan pen jong pi pidan pen ka jing pang khot ye pi sha ka jing kala ka khot ye pi sha ka jing khot yo trai pen yo pian ka jing pen khia pidan ka jing ka yeng ka sam one show try ka mafilong try pun khia ka yeng ka sam pi pini ka kamba ka jong blai la fidan ki bri ka ap ki kam ki jam tep bau blai un kur khu yi pi ka bible ka ong bau ka jing kur khu ka long akli jong ki bahak ban de ka da bang nget bang ni ka tien jong blai ka ba one shi ka jing ni pi ka ni ka por kan ra ka jing jong pi wanam artatin don ka jing ka ba scam namo try un le ya ka ek ka ba kraw ha ka jing ni pi wa ha khmi ngan le ka ba thamai kan mino bat phim tip ya ka bat de ka da ka don ka bon ha ka tien ka jong blai ba sa shi sin sho bang ni duai ngong ha ka ba wai no to long pi ka ba klan mdei man ye sho brio mdei man pni bang long superhero re ki ba klan jong try ki ba pen kre iladi ki ba long ka jing khu yang ki wei ki ba la ban ye rap ha ka por jo ka jing jing ki wei bat ki ba long ru ka tendong jo ka jing khu ki ba dap ka tien jong blai ki ba ru spa ban ngai ba blai un yo ban khu ya pi nga khat ya pi ki ni ka por ngi duai ha ka ni ka klep mat government try ba it ni wan ban ai ngo ka tien jong me try ngi duai nam ta ki khon gi jom ban pre ka jing pang ha ga met ha ga man si ga jumat per khan ni khat ya me ko munong pet em ko munong pen khia ko munong pelat ha ga jing em ga jingi try ngi nget ki kamba jame ni ai shame ga buram ba ga jing ro ha ga gerteng ga jong jisu ban ngi nget ki ba thmai kin long ha ki khon ki bla sus pa ki jome mantash ki bam jukot ro amen amen tu blai jo ka jing sok un ker khui pi bat yai beteng ban shakri utrai long klan bat long slur haga kerteng ga jong jisu mi na tu ka jaka ba fidon sedang ban shakri utrai blai un ker khu ya ka jing fi fidon kam ga jing duai jing slok pila ban phone pila ban sms ai tu number ka bangi ai apo ka screen khu blai shibun blai jo ka jing sok un ker khu pi amen nam ta ka burong jong blai